sngi hadien ka jingjia shah tynrah uwei u khynnah pule ha ka arshaka, mynta ka sngi Thohdieng ka 25 tarik Nailar 2023, ki lai tylli ki speed breaker ki la mih kynsan ha ka surok bah kaba don marpyrshah bad ka Don Bosco Technical School Laitumkhrah. Katei ka jaka ka dei kaba baroh ki paidbah ki la ïohi ïa kawei ka video kaba la saphriang ha ki rynsan social media ha ka 24 tarik Nailar 2023, ba uwei u khynnah pule katba u dang kam sha shiliang surok u la shah tynrah ha ka arshaka ha kaba u la mynsaw jur. Ka jingdon jong kine ki lai tylli ki speed breaker kan teh lakam ïa ka jingpynher stet ki kali bad ki arshaka, kaba buh jingma ïa ka ïaid ka ïeng ki paidbah, khamtam ïa ki khynnah skul.